atrai ablay jonga jisu be ngawan ban IT hame ke jing em jonga jonga ne ke step metip yenga me yenga ablay nga kami ilenti bat nga ap kami ki jing rap ki jing isnai kin wan na ke khat jonga jing isnai ke jong me jonga ne ke step belai be jonga yarap lang bau pai lang basus ba jong me jong kene ke kenta tora enyi ablay ha ka jing pensyait bor ke jong me ha ka jing don rekat ke jong me pendap engi ko pa be de ke jing baha ke jong me ke bangin yo mat jong kene ke step men sim ba khoi to hi kai engi to yalam engi jong kene ke kenta na me trai jisu ngapan ki jing rap bat ki jing isnai me ibat metip belai jonga leng ba ke kerteng ke baem ke jong me bat ke badan ke bor utrai jonga ujisu ubana nasaran haleluya yaro utrai kene ke por ke bakenta ngakwa ban ong ifi ke bakalong kumne menne dang step umen sim jong utrai umen sim bakhuy ublay ukersiu yanga umen sim utrai ong kumne to duai naman taki kong kiba syale ben haulok jongki kumta ke men sim janga kala penki bat ngala ki dang step ngala pendam jing duai ngala bu ke jing duai kino ki kong Basya'ala ben haulak ngala duai minister bat ha kena ke por lang ba kena ke video lang ba ka mobile ka pipe ngaya weri pi ngakan tui pi to pediang kena ke jing duai ai jaka kena ke jing duai ye ke bangin yok ban kersan ye pi ye ke bangin yok ban bu ke jing duai nam ta jong pi nang ne bo blai un le isne ye fi bo blai ni rap ye pi u blen kersan ye pi u blen pensyait bor ye fi shua bangan duai shua bangan bu ajing duai shua bangan pendam ajing duai na ka benta ke jong pi ngadon ke jing kentu ngadon e jing ya selok ikin tin ibaleng kot hapdeng jong pi jong ke ke por ke ba menta ko ki kong ba sha le ben haulak pi mat jing seo si pi don jing kuslai pi don ke jing thang man sem pi don ke jing seo jeu pi seo kordet yela de pi seo diao pi seo kun suat pisau marwe ya laga jong ka GM kene ngawe ngong ifi kini ki jing mat jong pi kini ki jing kendo jong pi kini ki jing sham jong pi haga GM jong pi ra hau try bread hau blai IT hau try Jesus Christ ubala ban yarap ifi bat ia uba pila ru ban syangya utau de utrai ujisu nong pen em jonga jong pi utau bala ban yarap ipi kokong utau bala ban singau sen ay fi utau bala ban le isen ay fi ha kene ka por ngan duai namta jong pi to snap bat to sha skor kene ke ketin jong blai ka bangadon ban pulih hapdeng jong pi Petros ke beningkong san kalanong kerekat ke bah niau kintin ba angkum ne da ke ba bread halor jong u iki jing kuslai jong pi bat iki jing siosi ke jong pi iki jing ke jong pi to tip bat to itu ialah di to sngau thu ro ma u keng uba sumari pi ma u keng uba sharai fi ma u keng uba yarap fi ki khmat jeng u ki tenshan chafi ublai uyo fi ublai
utip ya fi kawai ke jing kular jong belai unom e no ya fi unom e khun swat ya fi Isaya san pulai kada khat ka ba sa shisha ula ba e ke jing seo si jong pi ula kit yi jing khuslai ke jong pi tip ne shisha la nyau la ken yu bala pen mong shisha hallelujah na ong i piu try Jesus Christ u blai jo nga jong pi uan chne ke perthai uan ban ya rap ye fi uan ban ya rap ye fi uan ban kershan ye fi namaru singo sun ai namaru ie shisha ula kit ula ba jinga seo si ke jing khuslai jong pi hau u jisu khot ye fi to wan hanga pi ki badan ke jingkit ba khia halaka jong ka jing em lada pi i ba pi don ke jingkit ba khia ha ka men sim jong pi don ke jingkit ba khia ka jing em jong pi u jisu ong to wan hanga ngala ban yarap ye fi jisu ong na ka gospel jong Matthias khatwe de khat ka ba ar popra ngala ban yarap ye fi ngala ban pensting jingkit iba khia jong pi kini ke jingkin do jong pi kong kini ke jing man jong pi kini ke jing sham jong pi ka gm jong pi tang belai bala ban yarap ye fi tang belai bala ban sngau sun ai ye fi bat piro pi sngau shania ke jing shania jong pi kalam tang try Jesus Christ ngadan ki kintin ban ong ye ki long kpa ki ba yai auria ki ba im auria ki ba im sngau ba perthai ki ba enjoy ki jing sngau ba perthai bek wat ye le kai ba do belai wat ye le kai ba do belai wat penjot ialah kajong ka cik em wat lek beng ialah kajong ka cik em kijing kentu jo ngai fi kelah ke bemut na ki kam auria ki jong pi ladon ki kong rukum ju ki bayat auria na ong fi kelah bemut na ki kam auria jong pi kelah kemut na ki kam di kiat ki jong fi kelah bemut na ki kam ki jing sngo bha jong kana ka perthai ka pi em kelah bemut na ki pop jong pi pan map no yela de kan bau jisu udang pli ki jing isnai udang ai kata ka jing map kadang don kata ka jing isnai jong kadang don kata jing map ka jong kan ba empat khang ka jing khang nga ong pi wat pen slam la de pi yo ai ka perthai barok ka wei ka mentoi ayu pi la de pi du yo jisu wat ya singau mujah batu soitan yo pin babe yo pin singau babe kajing babe kalong ba adalah poi haga kat jing bishar wat singau muja wat singau ba haga dok nga ong pi yu ini usun tiu pelang upu tang shibet umla bantip wan kunrup no ke jingpang wan kunrup no ke cancer wan kunrup no ke jingpang stroke kai ke banji ai fi yap klam na kalap mot klam na piang jing penem klam pat yo jing map klam na piang jisu pin babe pin singo babe tengadon ke jing kentu to kalah ke bemot
Pai siu Jisu. Wan Yesu bat belai. Tolet pai. Siya kata lok kebeningkong ke jong pi. Kata lok ke piladap ya thok kebeningkong. Lek syarai ke ing ke jong pi. Lek pan map no. Lek Yesu no. Im no ke jing im. Kebas ngau thu ban pensyong nong rim mi ladi. How try Jesus Christ. Ke jing im ke batib breu tib lai. Ke jing im ke ba i yau try. Ke jing im ke ban syakri yau try. Ngan duai nam ta jong pi. Ngan bu ke jing duai. Na ke ban ta jong pi. Ha ke ne ke por ke ba kenta. Tungin lek ke jing duai. Ngai ya weri pi ki kong. Pendam ki klik jong pi. Penrit ila dia khamat utrai Jisu. Pai syo utrai Jisu. To tip ila dia bat to ye ila dia. To sngau thu ala dia ko kong. Mong ke jirap jangan nang no kan wan. Na khmet chikilomba nang no kan wan ke jirap. Ke jirap kan wan. No try. Uba belai jo nga. Uba lak bani rap ye nga. Uba lak bani rap ye fi. Tang utry. Uba belai jo ngi. Jisu. Hallelujah. Tungin ni duai. Try Jisu. Ya duai na mentagi ni kikong. Ablai jo nga ki basya le ben. Basya nyaw ben. Hau lok jongki. Try Jisu lok jongki. Wala isi yaki. Try wikin jing yaki. Singaw snay ki Jisu. Le isnay ki Jisu biye. Kimat ka jing katang. Ki kendo ka jing singaw si. Ki syam ablay ki jing jan. Ki dani ka jing kuslay. Metip belai kene baro. Try. Yarap yaki. Try. Isnay yaki. Try. Singaw sunay yaki. Ablay juga. Ko Jisu baik juga. Kajing yarap kan wan. Kajing pensyad bor kan wan. Kajing Krisyan bor kan wan. Name ablay juga. Me yarap ikini kikang. Me singaw sunay ikini kikang. Kisu jauh ki umat men step men mit. Kisu singaw si. Yarap iki try. Isnay iki ablay. Singaw sunay iki ko try. Jisu biye jonga. Kakti badan bor jong me. Kaksangkti kebakentang ke jong me. Kakti babahas bun jom. Mekaner ablay biye. Banyarap yaki ko try. O blay jonga. O Jisu biye jonga. Singaw sunay yaki ko try. Yang ngay kini ka step. Ki ka jing yarap kawan na me. Ki ka jing pensyad bor ka jing Krisyan bor kawan na me. Kita jing isnay ki wan na me. Kau belaikan rat dengan duai. Hallelujah. Melong babaha. Melong badap dengan jing iat ke jing isnay. Kerku jong dengan step. Kini yok mat ke jing suk. Kini yok mat ke jing keman. Hame try Jisu. Kin syam ke jing hun. Metip ke jing IT lut jong ki met bat ben sim syam try. Ya rap ki try. Ngaduai kau belai. Keta iu lok jongki. Keta iki long kepa. Keta ablay ki kong. Kiba im auria. Wat syak bo soitan upen sakama yaki. Upen jot yaki. Ulek ben yaki. Ulek ben yaki.
Open jat ye ka jing em jongki. Kta ye ki ko try. Kta de ka ti blai ka jong me. Kta lang ba ka bor ka ding jong men sim kho jong me. Kta try lang ba ka revival ka jong me. Try Jesus. Bakin syami kalen ti jing kelab mod. Bakin teban pai syami. Kin pan map no ki pop jongki. Atrai kin yesuk ban. Kin thau thmai ka jing em jongki. Try. Isnai kin ki min sim ki ba kordo. Try. Seus nai lem kin ki min sim ki ba kordo. Ia ka ba usaitan. Pratu ia ki upen jot ia ki upen yap ia ki yap kata ka jing dai bat me kim don shu kata ka jing dai bat me. Ki sakama ki jalen ti try isnai lem ki isngaus nai lem ki kata try ya ki kata jisu ya ki kata ko men sim khon kin tip ban kala bamot kin tip ki ban pan mahap ki pop kin tip try ban thau thmai la ka jong ka jing em kin tip ban phai shame shi shame long ublai ubabha ublai jong ka jing em uba hak uba khoi uba dap te ka jing singosan ai uba isan ai uba map ai ki pop jong o meju map ai ki pop jong me map ai ko try jisu me map ai ablai jong try jisu be kta ablai ke bedikiat bakin e no e ka khuri jong setan bakin e no ke kam sngo bha prathai bakin e no ga ga jing em ne ka jing sngo bha jong ne ka prathai bakin phai shame try jisu ya rap yake isnai ablai yake kin phai shame jisu jonga blai jonga bakin im te ka jing em ban le sharai ka lok jongke try de ka bakin tip ban sngo thu ban pen syang nong rem yala ka jong ka jing em hamel try jisu de ka bakin im ka try ka jing em ka ba syap ting ye me ka ba ik ye me bat ban syakri ye me to ya rap ki try ablai jonga ki jing e ka ba mat kelong ying kelong sem sngo sun ai ki try jisu ai bor ki kinang ban yeng joy ban thau thmai kelong ying kelong sem ka jong ki ko jisu jonga ko blai jonga kakti badan bor jonga aksik tak sakti badan bor jonga me kener me yarap ki ko try me sngaw gna jing duai ki stap ko blai shibon jisu ko blai shibon men sim ko kini barok na me ngai pan terting jisu amen yaro itrai ngai na pedeng jong pi ki ko pia duai ban nga ngai na pedeng jong pi ki long paro pia duai ban nga ublen ker khoi fi